U Myntri Rangbah ka jylla u Conrad K Sangma hynne ka sngi Thohdieng u la aiti ïa ki pata khyndew sha ka kompani Varun Beverages ba kan tei ïa ka karkhana pynmih Pepsi ha Mendipathar, North Garo Hills. U pyntip ba kane ka kompani kan kynshew pisa haduh 185 klur tyngka ban tei ïa ka karkhana ïa kaba la buh por ban pyndep hapoh ka 12 bnai. U la ong ruh ba kane ka karkhana kan pynkylla ïa ka jingim jong ki paid nongshong shnong ka Mendipathar kiban sa ïoh kam ïoh jam bad im jakpoh na kane ka karkhana. U la pyntip ba ha ki snem ba la lah ka sorkar jylla ka la dep pynbna ïa ka Mendipathar Industrial Growth Centre kum ka industrial area, hynrei ka jingphohsniew ban wanrah ïa ki karkhana kam shym la urlong satia la bun snem. U la ong ba da ka jingwanrah ka sorkar ïa ka Meghalaya Industrial and Investment Promotion Policy ka la khring mynta ïa ki kompani shimet ba kin wan seng kam ha jylla. U la pyntip ruh ba kane ka karkhana kan don la ka jong ka bottling plant kaban song ïa ki jingdih kynthup ïa ka Pepsi bad Mirinda, bad ïa kine ki jingdih yn sa pynïaid ïew ha jylla bad ki jylla ba marjan kynthup ka Assam bad West Bengal. और हमारे कॉमर्स मिनिस्टर श्री पीयूष गोयल जी का भी मैं बहुत बहुत धन्यवाद कहना चाहता हूं, क्योंकि जो उन्नति स्कीम, जो North East Industrial Development Policy, जो नई पॉलिसी आई है, इस पॉलिसी की वजह से आज ये प्लांट भी यहां आ रहा है। और इस पॉलिसी की वजह से जो नॉर्थ ईस्ट में जिस तरीके से प्राइवेट इन्वेस्टमेंट होना चाहिए था और जो पिछले सालों में नहीं हुआ, मुझे पूरा विश्वास है कि इस उन्नति पॉलिसी की वजह से आज हमारे मेघालय स्टेट में भी और पूरे नॉर्थ ईस्ट में भी जो प्राइवेट इन्वेस्टमेंट हमें चाहिए और जो होना चाहिए और जिसकी वजह से नॉर्थ ईस्ट भी देश के बाकी भागों के साथ साथ मिलकर काम कर पाएगा और उस डेवलपमेंट तक पहुंच पाएगा। आज ये उन्नति स्कीम पूरे नॉर्थ ईस्ट में एक तरीके से एक नई प्राइवेट इन्वेस्टमेंट की लहर लेके आएगी।